bersyukur nak Islam jong unausan hima. Watla kala don gajing keno baka sarkar jela kam don benta ai ban seu yaki asha ki badai ki nong tremon ngobha hakeleng ki snong gajela nakali yang menteri katanat ka kot ka khia ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kala pensyai bagi pat ba ka jela kimde ban sha yalam baklana mar ka sarkar jela ka don benta ban ai ka jing seu ka badai ka incentive bat ki don ru ki asha ki bayo khambun kat kum gajing la jong ki ban ai gajing syakri ha ka don ru ki asha ki bayo hado prapu ar hajar tingka hapdeng ki khindiat banai baki trei haba kren kilat pathai khubor ha ka sngi balai jong ka tayo ka khat santrik unai wing ar hajar ar phulai halor ka jingya ki asha ka kong amperin kala ong bakum ka menteri kala khot biang ni ki asha banya kren halor ka nongrim jong ka jingdawa jong ki pada kajo kopor kala pensyairu ye jingken no persya yaka kum ka menteri bat yaka sarkar jela ha ka dei bat ki asha haba sei ye ki kot kisla ban pensisha ye jing seo ki baki yo na ka sarkar jela bat ru na ka sarkar pedeng lingba ka National Health Mission ka kong ampurin kala ong ba ki asha ki yo ye jing seo ka bakat kum ka jing trai jongki banakali yang sarkar jelaru kadon benta ban ai ya ka fix incentive ka ba hajar tingka syaki asha bat kam dei setia kumadon ki nong kinto baka pisa ka bayo ki asha ka dei ka bawan tang na ka sarkar pedeng ka kong amperin kala thoru ba haus nem hajar arpu we arpu ar ka sarkar jela kala seu hado khatn reu pon lai pu ar kelor tingka na ka benta ka incentive ki asha ka ba mar hajar tingka nangta sesan pulai kelor tingka kepada ke backlog payment ke basa nadu ki snem ki ba menshwa bat ki incentive na ka sarkar pedeng lingba ke National Health Mission kalong ar puwei pon khandai puwei kelor tingka haus nem arjar ar pulai kong amperin kala yathu baka sarkar jela kala penlut hado khat reu pon khandai pu pra kelor tingka hak bai dei bat ka fix incentive bat ka incentive lingba ke NHM kalong ar pon reu pu pra kelor tingka ni ka no pai sngi man ta ka sngi nga sngo ton kam yang akum kanong yalam jong ki pat ba pangan kene ra ki jong ki ti ban khot sngo pa biang sa si sen ni ki asha pa ki me shem ban nga man yo ban ya so thu ban ya ther ba ya kani ka kam ka ba ngadang shu dep ikandu ba ki ban ya khana nga so thu ba ki asha ki sngo ba ya ki hap ban pen kiu ya kata ka jingyo man ubnai ka jongki par nga so thu ba ki sngo ba kilong kita ki the khot nong trei jong ka health department ki ba kong san ba ki ba kordor ba tiki sngo try le si ban ong yanga kum ka nong yalam jong ka ni ka sarkar ba pet ya kata ka ko kya ban mi no ya kita ki jingyo ki ba ki yo kum ki nong trei kam asha ka jingmut jong ka kani ka tin asha nga kwa pan siya khana khane bpi kamut ki de kita ki accredited social health activist mo but ka rukom trei asha kamdei ka jing trei kum ki wei pat ki nong trei ki batrei hakikam lani ki office sarkar kini ki asas ki dei kita ki dekhot jong ki snong ki dok ki bala sajid de ki dorbar ki jong ki bakin yerap yangi ban pensapriang ya ka rukom im bat ka rukom syak suman ka ban yaram ya ki nong song snong bakin yo ya ka kwat ka kya ka babit ka babiak ti ngasu thuru ba kisngo don hok baki di ben yo ya kata ka wage kumbayo lang gibi no trade tindi ki daily wage ki habban wan na do step hado bandakut kata ka kenta kabala shim ki baki trade kano ka kita ki daily wage reha ka kam asha pan ngim ken ki asha skum ki wage workers but ban panya nujor ya kata ka wage payment jongki ha ka jing tray ka jongki ya ka kam ka bangidon kam ting e iki ban tray kan long ka ba class sibot
Ti kasorkar kami hi kala ibit bayaki asyas lada pipa iki begin tray kinong do kakam. Ti ban ay di ikenja boxes. Ti lada kisimti yakini ki kambro kiyo ikita ki incentive. Bangiya kana ha kini kita yo baladem. Kaba don kam ban pensay baka de gajing shisha. Ya kani ka jingtray asya la pentung kum kani gajad kam da kataka NHM kataka National Health Mission kaba ka sarkar kami hi ka sumubit la don kam ban pentray kam hakijela baro banyarap ya ka kot ka kya bakan kenreno bakan yat bahano bakin sungtho bah ginong sungsnong ki ay kita kitika ki ay kita ki vaccinations ya kinong armet ki ay ki indicators ki bangihapan kami man pen ya ki klung ki bered nado dangha hado sansnem kita ki hajar sni jong kacing im jong inu klung ki ay ki kendon ki bangihapan pen manyarap ya ini klung banyo armet kabokot, kabokya, ya kajabing, kaboklung, kabokba, pat kum tater-ter. Hang ni nga don lightly kini ki block. Ngakwa ban share bat pi ya kani kakot kabodon kam. Papinyo mahabang isim ya kajing yarab joki asya kabakam bon kanta hakasisni ni ayaki yakita ki incentives lani kabuskit banyarap yaki. Let's say ban let na kuwi kajaka siya kuwi kajaka. Let's say ban tray ya katakakam mon ngubha ka joki. Pinyo hakini gijing seo ki bangidang sudap ay. Dang kendet por menta. Kendai benai mensuala dangang bakla. Baro kita ki pending lani ki jing sateng jong ka jing seo ki asala depai. But pi kum kilat patay kubor pili ban sutho paman inu kambangi ay kadon rangkat i incentive kidon ki asya ibayo akan rubenay kum bakat raja kidon ki asya pan nakaju ka blok ibayo apa prahajar kasyong ka jingtray ka joki ki ay ki incentives ki bakile ki ay ki tray ki kam ki bakile banyarap iki Hariboy district ngapet ya kani kajing ya siyo iki asya spat ngayu bon na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana boy rembong NSC haka boy rembong CHC ibayo ado life away hajar arspa akusan ki incentives na kabentan rubenay pindayat ter haka nikalis idon ki bayo aku nyo hajaru idon bayo live nyo hajaru tang ya ka incentive ka bakiyo kani gadi kelum lang nam tanru benay pinsem pakacing ayeki kalalong lupa kababit kababyang bat kalong kababakla ban ong baka pisa bayo ki asya yo lut nak sorkar kami kamde ki sisakta ka sorkar jelaru kabailang ya kajing siyo na kabenta ki asya ngan chupan iya pi ngan sa share ya kaniru bat pi ar hajar ar huway ar huar tang nakabenta kataka ar hajar kabangi ay tik ya iwe i asya kasorkar kalakbay kat nriw point life huar krur nakabenta kataka fix incentive kabakiyo nakabenta ka backlog payment ngipulot sanpu like klur nakabenta ki incentive under NHM ngipulot arpo way point kanday ku riu klur bat kelum lang tang nakabenta ki asya kidkhot rikam ki bokodor ki jungi ka sarkar jela rengkat berkepisah melebih dari sarkar kami kelalapan pelut kendai puwai point ar krur ar hajar ar puar ar pulai haduk mentah ngi pelut biang kat nriu point
kendai pupra klur ya ka fix incentive kani kamdai ka salary kamdai ka tulop ka fix incentive ipelut kan real point kendai pupra klur hadu menta naliang jong ka NHM pede ngipelut hadu R4R 0.68 crores bat kelum lang 22-23 ngila pelut adu sau po point san klur kini ki asya ki trei hakumba nyau hajar teli ki shnong ban habang ia nujor ya kani kacing yo bahak jom ki asya ngas ngo kalalong lupa kababun ban ngada keturit yaki asya pikwa man ya keren ban ngawan ngalakot iki officers sashi sien menne kastem hakabau principal secretary bagi officers jom ki lawan hakamat jonga bat ngakali balai kadon kata kacing ut bagi asya ki trei kam borok shisni bat ngalasyam balik si kidon katu kat ni ki assignments la ni ki kam bagi trei ki bamdei ban trei ki asya ngala betha iki officer Pemi dak ke sekular ke beti kena. Ya ki ai ki kam tang ki ai ki kam dei bentre ki asya. Ki asya ki klem tri marwai hakishno. Ki gan saki ANM ru. Kita ki nos ki belayo training ki bamdei ki GNM ki badai bendon haman la kishnong saudong jong kani ke jengla ke jong ni. Nalor kita ki ANM ladan saki MLH piru giban trei saya ko pat ka kerdang trei kam nalor kata don sa ka village health council hakabaki dorban ki shimti ban supervise ban kmi ban pe ban penjaj yang ka kam jom ki asya ngakan tujur yagi asya bahabang iya kendu hakini ki kended tayaw ki badem pila dawa nanga nakasurkar katu kat ni teli ki kendon jing dawa piong ki asya ki bapet ki bapang balay pat ki habday pisana ladi habaki pang ya ladi ngalaong pi ngin kmi ya kani bat kumbakalong hi asya kim day show ban siyo ya kakot kakya ajo kasurkar hi kan bay lembaga MHIS piyong baki asya kisya wen kam kat hakamon jong kidorbar ngala de betha iki bangila pen kre da kerukom trikam kebebet kebebiang kekerja polisi kaban pek bayah kata kajeng keno dam day bandon hapo on the ground ngim day ban sha ndre ngishu ngikwa ban pensay hang ni kasorkar kamla bakan kmi ya baro kikam kibaja kibayaday bakakot kakya haladi ngisngo sibon baki dorbar kilawan sa kaman ngisdangi kita ki health and wellness centers ngisdangi kita ki sub centers manubapit lang kini baro Habaay ka jing yaro iki asya ka kong amprin kalaong ba ka kam jong ki asya ka de ka kam ka bagi tremon ngobha pan punsa priang ye ka kom ajing sumar ye nong song snong bagi niyo ye ka kot ka khia ka babiang kumta ka jing seuro ka de kat kum ka jing la jong ki asya ban trei namar kam de ka kam ka baseu tulom ka kong amprin kalaong ru balada ki asya ki kloy ban wan ya keren biang ka priang ngobha bandon ka jing ya kendo kani ka menteri ka laptha ru ki officer ban penmi ka kenja jing penbana kaban batai syai ki kam ki beki asya ki de ban trei ambakin trei ki kam ki bamdei ban le namar haman laki shnong ki donru ki ANM bat ki mid level health provider ki batrei hakaliang ka kot ka khia bar ka kong amprin kala ong bah ka jing kendo bat ki asya dangshen nakaliang ka sarkar kan pet lang ye ka kot ka khia ki asya lingba ke MHIS habaki don kam banyo jing sumar ban kan longru ke polisi hagabay day bat ka jingje di ki asya haman laki shnong shisho kala ongru balata ki asya ki kwa jing penshay ka kloy banya keren biang bat ki
Henry la dapanya ka ka papalat put na kalyang jong ka sorkar kanamla ban syukular kulmar. Wo sibun kala pen bha pen mormot iki babun kijing dawa kijing don kam jong kinong song snong habadon kanu kapang kasito. But lada ki asya ki tray kam mon ngubha ya kani ka kam ka babha. Klem da kmi tan klem da pet tan klem ba dawa tan nataray nginyo ya kakot kakya ka babha ya baro. Nada baro kita kinong tray kisdang manyami surong bansangat tray sanukan poy karibo kajad penriyo kakot kakya kaday kabay kabanta ka kong santam man yang kapuli kaputi kadang kamsyong dor kakot kakya paladaki asya kidang kwa jing pensyay susu ngalong kabakloy bani kendo ipi tangkaway si hajar ngu yaki asya ki bedang yay tray yakakam kababha kajumki ngimla ban pensange yaki nong tray hakanu kanu ke sektor bakin dawa yaki hok kichuki kani kade ke demokrasi ngin sngam ngin IAP ka por ka jumni habas ngo yaham ngin le ya ka badan kamban le tamala da pipan ya ke ka bapalan ya uput ka jingla jong ka department ngimla bangin yaram bat kalong ka basusi ka bakathang ban yu i baki ya kren da kumni da kumtai ngam tipshu ka ka bapalong yang i kumni bandaya kren kajing pasat jong ki kentin ki bam sngu tanak kajing kenok ki ba shimet kam hai ngi bade tre kumni lada phi kwa ngalong ka bakloy ngane kendo biang ye phi tang ba mak yang ngande tang ya ka bangalang ngilaya thir bhai ka ni ka kam bat ngila kerpat red yo honorable chief minister hakini kisni ki bang ya kendo iki masubha at least ya ka jingsiu ka jongki nginyele kapana ban pendem mat pak pen khoi kani ka message yaki asya tong ini terailang ya kani ka kam ka babha bat ngakermen hiru bangin la banya syong banya sungpu para nong ya teri asya bat habawan kanu kakya kasyon ya ginong song snong jongpi ton nai menti kene are lagi jongpi ti haba pidon ki long kami ki ba armen ki badon kami ka jing kami jongpi pet yo pi ong ngala le strike ngam tre shu ban pet pi ka jing dong jongpi yang ni kinong penyai sorkar kan kata ya kakot kakya jongpi baik semua pila ban nang tre ya kakam ka bapa ka tre bat nila kwa du menta bakala dei ka pori ni la si bangin lek no shi districts ki repair hakane ka snem ka banwan bangin ya selok no individually district wise ya ki jing shem jong ki nong tre jongi haka health department hakini ki kendet banai na do pangasipti kum ka minister jong ka ni ka department ngala persangkat bala ni kendu swai ki doktor nalaliakan bala ni kendu swa ya ki nos ki bakmi ya ki jaka ai sumar kajudai ko ngan sa lecho ngan sa nang ya kendu ngan sa nang ya kren but ai bakani ka jinx ngo kanum penwit ya kata ka service ka bangidon kampan ai service to humanity is service to God lada ki asya gidon kam ngalong ka bakloy ban ya kendu bang yaki halor kita ki kendon ki bangala ngala betach biha ka kasi nakar padru ya baro ki bamud badon kamon kaban kentiu ya ki imlang kasalang tak balik susurok pimyo jing matoy kani gari sorkar bala jit api nakamta jongpi ya kabit kabiang ka jongpi abadon kanu bajing wani kendo nginya kalang nginya keren tang ita khandit na kwa ban
yaki asya sa kapor. Kiong ba kiyo tang riu pun riu tingka sisni atau kade kajing sisa. Lada pipet ya kani kakot kabangan betha ngan bha lang ya pi ken mo pi ken kajing ken ga jonga hiti ngong normally lada ka ki asya ki tray ya kini ki kam ki bagidon kam mentray average kumba san hajar siteng don ki bayo on rewa jaru akas si benai ti ka claim ka jongki kalak benlong eligible modal betul bon naki kinum nang ban claim ti ka tu ka incentive jongki tinre ngidon ki ENMs ngidon ki MLHPs ki banyarap ya pi hapo kasnong ga bapitre la bandai bagi snong kimbiang ya ka network ngalak keren don ngalak kam sai minta ya gani ka kam rabnai ngalak di sim ya ka jeng hikai ka bupit ka biang ya ken mo pi hang ni ngam tharai ka de pun rusis ni kam long kutta ban kam de ga basisha ti sapet hang ni kani ka list ka don lang bat ka kerteng jong ki asya bat kum mga ban biang ya pi volunteer kamut kum no kat ka bop ki ai bai neng nginya sngo nginya burom namar hakapot bop pi ban pre kani ka kam ru pila tip tip bakalong kupta kamdei te kakam kabayo pension kamdei kakam kabayo tulop kadi kakam tray mons ngubhan adu kasngi ka bapirai bapin tray kumi asya pila tip lupa ya ka nature jong ka jingyate so skular bat kakam ka bapin tray kamdei te sabar jong kata kamdei bangala khot ya pi banong one tray kam bat ngi gini ki kendon ki bapin sa tray bat pin sa yo kupta nadu kasin ka bading kong loong you are volunteers pidi ki volunteers tray mon ngubha bat lada kadai shisha kata ka baki ong baki asas ki lahab le lut barok ki kam ngidon kam ban kmi ya kata kadai ki baki ya kren ka bangi hap man sngam balai gadan kata ka jingol ka eida ka kam ka baki tray balai ki asa kin tray lut ya ka kam ki ENMs pagi leyu ki MLHP pagi leyu pisu tu dan kam man ya su tu ya ka bangala tongin ya kana ya ka bangamla nai kana namar ka bha na ka sarkar kami ka debit tik kat tu ki divide by ya ka state ha kishnong kat kum ka population kumta ki bha ya kita ki nong tray volunteer ka Arunachal kadon tangkat ar spa snong ti pinujar ya gajing yo jong ka Arunachal ka batangkat ar spa snong bat ya gajing yo jong ki asya hak state jong ibadon nyaw wajar teligi snong kala per bak labang ki begi states ki bon kita ki resources ki jong ki state ka jong ni kadang long ka state ka baduk balay ngin ya len ya kata kajing yo jong ni kadang long ka bakandit bat ni Julai barabor nakapor siya Delhi ban pan nakabul ka bahe tipin pala ilay ibon ki sectors ki badon kum kini ki problems reha kapor bu pia tray rangkat pi shimti kum iasha hato don mo bakular pi pinyo palak don mo boong pinsayo tulong neki ong pinsayo ki incentives tinggi don kampan pensay ay ngo ikitu ki asya saudong kajela ki bahado menta ki tray bet ya kakam kani kadi kakam blay kakam kenja blay ngai kentan namar ki papang ki basitom kinjenja lada mapi pimdan hakajaka ka bapiham pan ay ka service